Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha ka arpu sautri ko benai naitung arajar arpuai ka sengsan pertai People's Democratic Front Southwest Khasi Hills District kalano senyang deki marbam kum ukhau bar udai shikilai tli kisnong ya ka tip kum kasnong mouse day jaran bat ka maurang lang kumbasan pusan tli ki longyeng kilayo jingmentoy na kane tam tiba itu borlang noksik badi riway ruramba song ka ni snong demi ba le ikan ka kam ka ba long ka way ka benta ka ba kong sam tam ya ka ba ni kham tam kini ka snong kini ka tanjungi kidang bun ki bri badang duk ble haban balaban sni te ka ba kum kani ka por ba ni i ba kani ka perthei ka jingwan shop jung ni kram ka khandai ku bet te la penlong ki breu bakin mat ki jinja te suban aku blay hantam ya ka sen ai ka parti PDF ka badan kita ka benta ka jing sulam ya ka ban sam yu khau nam ta kini long ying long sam ki baduk ka po jong ka snong ngeran ka sedeng suban pudiang subharu nam ta jong ka betisi badon ka ni kan ka por ya ka de step ka bahas step men ni lang barok dan suban pudiang subharu iki long ying long sam ki ban legit snong sedeng snong ngeran ki masipol tli ki long ying ba kin yo yo mi khau da kan jing ai subha jong ka parti PDF lang ba jong we ri long ba ibadong ka lembat ni ba kan tu bolang nong se next step suban pudiang subhai pi bat kum ka snong ka thau ni suban ong ai kuble hi pi shibon bat nyimdan ban su kliang kan no benta da kan no ka benta tenre tang ban duai ro blei nang yedar kat lembat pi nong ka khu ki kam ki jong ki krei bat kham tam di pak ru ke jeng kublai kerpang ta jong ka parti PDF ka badon ka jeng kit klik nak ta ban sulam iki longi ngong sem bedok ka po jong ka dong ka thani bro ka we ti tang kini tin kendiat nah ai kublai ta jong nilang bro akan step kublai subon tengah ai nak ka ti borlang Iwan hakan ka por kamta hakan ka snong jong pi hakan ki artli ki snong na ka benta ba ginle ban sam yakini ki jing ai subha na kaliang ka jongi ka parti hoi wat la kalong tang kibarit wala kalong kendian henry ban shu snel sen lani ban shu isen tadang imle ai nam ta ka ya ka jing ka ba kumpi kinong chong snong jong kan ka dong ka than ngia kan do kam don jing mentoi ai tina kata kadau na kaliang jonga ngasngeu ban ai kublai nam ta jong pi bangilala kum ka parti ilala ban yaram ya phi ban ai ban sam wala kilong ibarit ban nga kermen ba phin pediang sabha ya kine ki jing ai ki barit ki jongi kum ka parti hoi tha ka ju ka poru ngasnge ban ai khublai nam ta ki nongelam jongi ka parti jongi nadu ki minister jongi iba bantedor lengdo ibalong sport minister agriculture minister ibalano senyang ban yarap lem yangi bat ibalas ngam ban ya ka jingud jingkerpan ka jonga ku munong yalam jong ka dong ka than namta ban penyo ya kini ki jing ai subha na ka benta jong ki khun ki hajar jongi hakane ka constituency ka jongi bat kum juru ngaso ban ai khublai kerpang ya kinong yalam jong ka parti ki jongi nadu uba hamlet son ubala no subha ubala no kluj naka benta ban senyang lem ban yarap lem ban sngap ya ki jingkerpan bat ki jing ut ki jing nam ki jongi kum ka parti hakane ka dong ka than ka jongi bat kum juro iba Kevin melimngam ibalong i MLA jong ka sora constituency ibala sngap bat ibala kios ngeu ya ka jingkerpan bat ya ka jingpen ngeu ka jongi kum ka parti hang ne po mo kurwan jongi bat kum juro ngaske ban ai khublai ye iba iba Jason i balong iru i MLA jong ka sning constituency ibala don bentalem bat ni ibala yarap lem yangi ka parti jongi hang ne po mo kurwan
nam ta ban sam ban ai ya ki de ki jing ai subha ka jongi ha kan ka por ka bementa bat kum juru ngaso ban ai khuble ya ki no yalam ki jongi iba ai ban lumlang marbanyang iba morning star mosor iba long XMDC jong ka motion road constituency bat uba ai ban lumlang uba long charman jong ka parti jongi jong ka PDF ka jongi ki balaya don bental lem bat ngi ha kan ka por ka benta bat ya ka bangi yo iba menta kasngi ngisam yakini ki jing ai subha naka benta jong phi ki nong shong shnong ki badon kam shisha bat ki badon hok shisha ban yo ka jing yaram hoj ngitip ka jing bat ka jing jenjar ka ba ngiya kendu akum kini ki por ki bumenta ya ka ba ngiyo i ba ka perthai haka jinglong jingman ka balong menta ngiladu ya ka belai kasngi ngiladu ban leturai lekta te namar kata kum ka parti ngidon benta bat phi namta ban no senyang lem yakini kijing ai subha jungi namta jong phi iwei pe iwei ki badon hok banyo ya ka jingaram naka benta jong phi te namar kata hakane ka por kumenta ngasngeu ban ai khublai ya phi kum kinong shong shnong ba phinang ye trai sitom phinang ye don ben rengkat bat ngi hakino kino ki benta bat ngakermen scam bakane ka hakane ka sngi ka bumenta bakam dei bakan kut no tangkat ne hendrai ngakermen scam banang ne sakman nginang ye don benta bat phi ban nginang la aru ban yo ban ya banang sam shushu ya kijing le isn e kijungi naka we kapor shaka we kapor bat ngikermen scam bakane ka jing le isn e kijungi ka benta ya kane ka jing sam ya kini ki jing bam ya ukha yu dai ka ba ngilai i menta hakane ka por bom dei bu kut tang hakane ka ski ka bomenta hendrangi kermen skam ba nang ne shakman nginang yo shushu bangin le sa hakiwe kiwe pakisnang namta ban ai jingarap namta ki badon kam ka jingaram kamtam hakum kane ka por ka jing kerdu ka ba ngiya kendu hakum kini ki por menta te nakaliang jong ngi ka parti PDF jong ka Southwest Kasil District ni sngeu ban ai khublai ya phi ki nong shang shnong wi pi wei bat kumjuro ya phi upres ubalaya don bentalang bat ngi hakane ka por ka menta ban kumjuro bakane ka jing ai ka jongi kamdei batang hakane ka shnong jong phi ngane tho henrai kan long ru hakiwe kiwe kishnong bat samen nendang la dep nang ne ngan hiar pat sakwe pat kashnong nam ta banle yakini ki ju hi ki jingle isen ai naka benta ki ji breu ki badon kam ya ka jing yaram ka ba ki dei hok ban ya